khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Mawsmai Nongthymmai Elaka ha ka 14 tarik u Nailar ka la pyllait paidbah ïa ka khana jong ka Elaka na ka Syiemship sha ka Sirdarship ban tip ba kumno ka Hima Mawsnai bad ka hima kaba khraw bor tam ka leh ha ki por ba mynshuwa. Ïa kane ka kot la ai kyrteng ka Hima Mawsmai ba la pyllait paidbah da u Bah Titosstarwell Chyne, u MDC ka Sohra, ha ka jingïadon lang ka Kong J M Umdor, ka EAC Sohra Civil Subdivision, u Sordar, ki dkhot ka shnong, ki longkmie longkpa bad ki samla. U nongthoh ïa kane ka kot jong ka Hima Mawsmai u dei u Dr. R P Rani. Ban pynphuh pynphieng ïa ka program ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingrwai na ki samla kynthei jong ka Mawsmai. Haba ai jingkren ha kane ka sngi u Bah Kenneth Singh Khongwar, uba dei u Sordar, u la ïathuh ba ïa kane ka kot ym shym la thoh tang shi sngi ar sngi, hynrei kaba la ngam jylliew bha bad kaba la shim por ruh haduh 4 snem tam ban pyndep naduh ba la sdang ban thoh ïa ka. Ka jingpoi ban thoh ïa kane ka kot ka dei hadien ba ka dorbar ka la ïaid na ka snem sha ka snem, ka Elaka Mawsmai kam don ïa ka kot kum ka history kaba kyrpang na ka bynta ka Elaka Mawsmai, kumta ka sa poi ban ïa pyrkhat ban wad ïa u nongthoh u ban thoh ïa kane ka kot ban sah jingkynmaw. To ha kane ka por nga ïa da ka jingsngewkmen ba ngan ïoh ïa kane ka lad ban pyllait ïa kane ka kot kaba la thoh da i Dr. R P Rani, kaba kyrteng jong kane ka kot ka dei na ka Syiemship sha ka Sirdarship jong ka Hima Mawsmai. Ba nga ïoh ïa ka memorandum. Nga ju ong ïa i Sordar, i shet phone, na ka por sha ka por. Ong ba na shnong jong phi te ngam pat ju ïoh kano kano ka jingkyrpad, mo, kano kano ka jingdonkam. Jan kut sa kata ruh, lashai ki sa ong ba u Bah Ti u kham leh ei ei Mawsmai. Mo, lei u kham ai ei la jan kut kata ruh. Ka sa mih beit kata ka jingkren. Hynrei nga shu kwah ban pynshai. Ngin ym da mutdur eh ïa kita ki jingïarap kiba long material. Lane kino kino ki jingïarap, let's say hooid kum ki scheme ki donkam. Lane ki jingïarap shimet. Mo, let's say ki paidbah ki ong, oh, Bah Ti kum MDC, ïa nga kham ai tin, kham ai jingïarap. Te kum kita ki jingshah kum MDC ngam don. Kwah ban pynshai ïa kata, ban pynshai. Hynrei kaei ka kamram ka jong nga kum MDC? Haba phi la jied ïa nga kum MDC, phi, nga ju ong barabor, MDC ka mut korbar riti. Ban peit shaphang ki riti ki dustur. Ban peit shaphang ka synshar ka khadar. Bad nga bha bok lane nga kmen ba nga ïoh ban long kum CEM. Bad haba nga leit hangtei kum CEM, ym dei ba nga pyrkhat ba ngan thaw ki lad ki lynti kumno ban ïarap, mo, ban ai tin ïa ki briew, lane ba ngan ai jingïarap shimet ïa ki briew, hynrei nga hap ban pyrkhat kaei ki aiñ kiba nga hap ban shna na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew, ban ïada ïa ka riti ka dustur, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Nga la ïatrei lang bad ka dorbar, nga kynmaw ha kato ka por ba kut ka term Sordar, mo, ïa wan na ka liang ka dorbar ki ong ba ngi la kut ka term, ngi kwah ban thung acting, ngi kwah ban pynlong noh ka election ruh, na ka liang ka jong nga nga pynkloi beit. Hooid ka don ka COVID, kham slem khyndiat, hynrei na ka liang ka jong nga nga pynkloi. Ngam leh politics ïa ka kam shnong. Ban da dei kato ka por, let's say, ngan ong em, ngan ym thung ïa i Bah Kenneth kum acting, ngan thung noh duwai, mo, ban ai acting. Nga lah ban leh kata. Hynrei ngam leh politics ïa ka kam synshar khadar. Bad kawei kaba nga kwah ban ai jingmut hangne, la kren i nongthoh ïa ka codification. Kane ka kot kan long shi bynta kaban relate bad kata kaba ngan ai jingmut. Mynta baroh ki hima, baroh ki elaka mynta, la jan baroh ki la don la ka jong ka jong ka act. Bad nga la kylli mynta ïa i Sordar namar ba ngam lah ban kynmaw lut ïa ki hima hapoh Ri Khasi, kino kiba don ïa ka act, kino kiba don. Nga kylli ka la don ne em ka act jong ka hima Mawsmai. Hynrei la ong nga em. Nga kwah ban kyntu. Lada u nongthoh u la pynshitom 4 snem ban shna ïa kane ka kot, nga sngew dei ba ka dorbar ruh mynta ka la dei ban pynshitom ba phin draft noh ïa ka act la jong. Namar kane ka la dei ka por ka juk kaba phi pyntreikam ïa kano kano ka aiñ hapoh shnong, ka dei ban dei kaba la ithuh da ka aiñ. Nga sngewtynnat ba ki ong ha Mawsmai, tip ka dei ne kam dei, map ïa nga ïa bakla. Ïa uno uno kynthei Khasi ba ïoh lor khar beh shnong ne something, tai shnong ne kumta dei. Ha? Te long nga shu ai nuksa kata. Ka mut lada phi shna kano kano ka aiñ hapoh shnong, lada kam don ha kato ka aiñ ka jong phi, lada don ba challenge ka, mo, ha ka ïing bishar ne ka court, kato ka aiñ jong phi kan ym lah ban treikam. Lada phi treikam hapoh shnong, nga sngewthuh phi trei ha ka Executive Dorbar, phi don ki kyndon, mo, ba phi buh hapoh shnong ban leh kumta, ban buh kyndon ïa u nongbuh aiñ kumta, u nongdih kumta, ba beh shnong ïa uta, ba leh palat kumta ter ter. Hynrei kaba kongsan mynta ka dei phi dei ban don ka aiñ. Bad ngi ruh na ka liang ka District Council ngi suk ha ban treikam haba kino kino ki hima ki don la ka jong ka aiñ. Te ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi ba la kumno kumno ka elaka kaba la rim, kaba la slem, kaba la long experience, nga lah ban ong, kum kane ka elaka kan bha ba phin don la ka jong ka aiñ. Khnang ba kan suk ka rukom treikam ka jong phi hadien la shah. Te kaba ïadei bad kane ka memorandum, shuwa ba ngan shong, ïoh phi sahnud na ka liang jong i Sordar hangta. Te ha jingshisha dang mynta shi taïew nga dang propose ïa ki scheme, mo, kiba dei jong kane ka constituency baroh kawei. Te nga dang pyrkhat, ki don, namar ki don ki kam hangne hapoh shnong jong phi kiba la kham slem, ba ki don ki skul, ki kynhun kiba la ong ïa nga. Te nga la propose ïa kita. Te kato ka kam kaba phi phone ïa nga ruh, kaba phi shu ong da ka phone ruh, ïa kato nga la dep. Ka shong tang ka resolution ba phi la ai na ka shnong. Ba ki don ruh ki scheme kiba la rim, kiba la ar lai snem mynta, haduh mynta ngam pat ïoh ïa ki resolution, ïa ki tang sahkut. Te nga kyrmen ba ngin sa ïasyllok tang shu dep kane ka meeting, khnang ba ngin ïoh ban treikam. Te haba ïadei bad kane ka memorandum ba phi ai mynta ka sngi, te nga sngew ba na ka liang ka jong nga ngan sa shim khia, ngan sa phah ïa u engineer jong nga ban wan thew, namar nga la kylli mynta na i Sordar, im tip katno ka jingjrong, katno ka, mo, ka jingdonkam. Te kan bha hi ba ngan phah ïa u engineer, ba wan estimate, ban peit khnang ba kan long ha kaba biang. Te na ka liang jong nga ngan pyrshang hi namar ba lah ban ong ba la kham duna ka scheme shane sharum, namar ba kum MDC tu ki snem la kham theh station eng, te kata te lah ban len. Hynrei ha kane ka term, ha kane ka snem kaba mynta te nga sngew ba na ka liang ka jong nga ngan hap ban, mo, ïa kaei kaba phi ong nga hap ban leh. Te kata ka long ngan peit katkum ka jingdonkam ka jong phi. Te hynrei nga sngewkmen ba na ka shnong jong phi ruh kam dei ka shnong kaba duk, phi ka shnong ba riewspah, ADC ba dang i phi dang thied ruh ka trok kitñiut, mo, ri shnong ki pan na nga ban kari kitñiut, tang ba nga te ka trok ngam lah ruh ban ai. Da ong i pick up barit te nga pyrshang hi, te nga i ba phi ai ka trok te ngam lah bor, tang ba na ka liang ka jong nga lada ki don kiwei kiwei pat, mo, ki lad ki lynti, ngin ïatrei lang hi na ka bynta ka jingdonkam jong ka shnong. Te ngan ym shim ïa ka por. Ra ha kum kane ka lympung. Kum ka jaitbynriew jong ngi, ka Khasi jong ngi, ngi dei ka jaitbynriew kaba wan na ka thymmei jong ki khana. Ka thymmei jong ngi ka dei ka thymmei jong ki khana kaba ha ka ktien phareng ki ong ïa ka, ka myth and mythology. Kano kano ka jaitbynriew kaba la rim ha ka pyrthei phi lah ban sngewthuh na ka jingdon jong ki khana. Kylleng sawdong ka pyrthei phi lap ïa ki jaitbynriew ha ka pyrthei kiba la rim ha ka pyrthei, ki saiñdur ïa ka saiñ pyrkhat jong ki, ka philosophy ka jong ki lyngba jong ki khana. Phi lap kiba la bun khana bha ha ka pyrthei, kiba phylla phylla, kiba sngew lyngngoh ban sngap ïa ki khana jong ki, ka dei ki khana jong ki Greek. Ki Greek ki bun khana bha. Te haba phai shane sha ka jaitbynriew jong ngi, sha ri lum jong ngi ruh, ngi lap ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei kaba la riewspah bha ha ka jingdon jong ki khana. La saiñdur ïa ka philosophy ka jong ngi lyngba jong ki khana, ha ki khana bad lyngba jong ki khana. Kane ka dei kata kaba ki ong ka oral literature. La saiñdur ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha ka imlang ka sahlang, ha ka synshar ha ka khadar, ha ka trei ha ka ktah, ha ki bynta baroh lyngba jong kine ki khana. Te kaei kaba donkam ïa ngi mynta, kum ka pateng kaba mynta ka long ba ïa kine ki khana kiba ngi don ha kine ki dimensions kiba pher bapher, ka long ba ngin kyntiew dulir ïa ki. Ngin kyntiew dulir ïa ki, kaba ha ka ktien phareng ki ong ka documentation. Ngi donkam ban wanrah ïa ka documentation lane ka jingkyntiew dulir ïa kine ki phang bapher bapher kiba don ha ka jaitbynriew ka jong ngi, la ka long ha ka synshar ka khadar, la ka long ha ka imlang ka sahlang, la ka long ha ka trei ha ka ktah, ha kino kino ki bynta kiba dei ha kaban pynïaid ryntih ïa ka jingim jong ngi, ngi donkam ban kyntiew dulir ïa kaba kum kata. Ka documentation ka don bun jait. Kawei na ka documentation ka long da kaba ngi thoh ïa ki kot kumne. Haba nga ong documentation, nga kren ïa ka scientific documentation. Scientific documentation ka dei ban long ka documentation kaba long research base. Ka mut kaba la wad bniah, kaba da tynjuh ïa ki jingtip, kaba da pdiar, kaba da buh ryntih, khnang ba kiei kiei kiba thoh kin long kiba long reliable lane kiba long kiba lah ban shaniah. Ym dei ban shu thoh phohsniew mynmiet, thoh noh mynstep. Te kiba kum kita ki dei kiba based on emotions. Ki myllung ki lah ban leh kumta, ki nongthoh drama ki lah ban leh kumta. Hynrei kine kiba thoh ïa ki documentation, kiba leh ïa ka research, kim lah ban leh kumta. Te ngi donkam ïa ka scientific documentation, bad ngi donkam ïa kaba ngin leh janai ïa kane ka kam khnang ba ngin tip ïa ka pateng kaba la leit noh naduh ka history haduh ka buit treikam jong ki briew ki barim, la ka long ha kaban pynïaid ïa ki hima ki sima bad kumta ter ter. Te kawei pat ka documentation ka lah ban long ha ka dur jong ka documentary. Te mynta ngi don ki social media, ngi don kine ki media bapher bapher. Ngi lah ban shna ha ka dur jong ki documentary films. Hangne ha ri jong ngi, ngi don, ngi riewspah katne ki khana, kaba nga sngewsih ban ïathuh ïa phi ka long ba phi leit ha YouTube, phin wad tang kawei ka cartoon shaphang ka jaitbynriew jong ngi, ym don. Da phi lah ban buh ïa kine ki khana jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka pyrthei jong ka animation, la don kino kino ki samla kiba don sap, kane ka dei ka million dollar business. Phi lah ban send ïa ka across the globe, ki briew kin peit ïa kine ki documentary ki jong ngi ha ki rukom jong ki animation, ki cartoon, ki kiwei kiwei. Lah ban kamai pisa bad lah ban showcase ïa ka jaitbynriew jong ngi sha kiwei pat ki bynta jong ka pyrthei. Te kine ki dei kiba dang sah shrah. Ki dang sah shrah ha kaba ngin kyntiew dulir ha ki rukom jong ki jingthoh, ha ki rukom jong ki videos. Te ngi ngeit skhem ba nangne shakhmat ka jingmih jong ki samla jong sap ka nang rah, ka nang kyntiew ïa kiba kum kine ki jingtrei hapdeng jong ka jaitbynriew jong ngi. Rai jong kane ka hima ka jong ngi bad uba la kloi ban trei, kam shym don kano kano ka jingïakut ban ong ban ïathoh ïa kane ka kot, ïa ka jinglut ngin leh kumta, ngin leh kumta, em. Kam shym don kano kano ka jingïakut. Hynrei i ruh da ka jingthrang ban leh ei ei na ka bynta la ka jong ka hima. Bad ka executive dorbar ruh ka la aiti ha nga ban pynïaid shaphrang ïa ka kam. Te kumta naduh snem 2019 i la sdang ban ngam. Nga ngeit ha ki por Covid de i la ïoh bha ban ngam namar ka ki por ym don klas ym don ei, i la ïoh ban ngam ha. Te hynrei ka la shim por ruh 4 snem. Te kam lei lei la ka shim por ka 4 snem ka na ruh, namar ba ngin ïoh ïa ka jingtrei kaba bniah, kumba ka ktien ka ong, slowly and steady win the race mo. Da kaba jai jai ngi lah ban poi sha ka thong. Te kane ka sngi mynta ka dei ka sngi kaba ngi poi sha ka thong. Pyllait ïa kane ka kot na ka Syiemship sha ka Sirdarship. Te nga sngew ba kane ka kot kaba ngin pyllait mynta, ngin sa ïa tip, da ngi la ïoh ban pule ïa ka. Kumno ba kane ka hima Mawsmai, ka hima kaba khraw bor ha kito ki spah snem kiba la leit noh. Bad ka la poi ka por mynta ha ka kti ka jong ngi ba ngin nang pynïaid shakhmat ha ka jinglong jong ka ka dei kum ka elaka. Te ngi kynmaw bad ngi ai burom ruh na ka bynta u nongthoh uba la thoh ïa kane ka kot. Kam shym dei kaba dang thoh tang mynhynnin bad mynshisngi kane ka kot. Kane ka kot kaba la thoh, kaba la ngam jylliew bha bad ka la shim por haduh 4 snem, 4 snem tam ban pyndep naduh kaba ngi la ïa sdang. Kumno ngi poi ban thoh ïa kane ka kot? Hadien ba ka dorbar ka la ïaid na ka snem sha ka snem, ngi ka Elaka Mawsmai ngim don ka kot history kaba dei kyrpang na ka bynta ka elaka la jong. Ngi la ju ïohsngew na kito ki rangbah kiba la leit noh mynta bad kiba dang sah mynta ruh ba ki thrang ban ïoh ïa kane ka, ban ïohi ïa ha ki jingthoh ïa kaei ka jingïaid lynti jong ka Elaka Mawsmai. Te kumta ngi la pyrkhat bun bun sien ruh da ka executive dorbar ban ïoh ïa u nongthoh uban thoh ïa ka, ïa kaba dei kumba ka long. Te ngi sngew donbok ba ngi ïoh ïa i Bah R P Srani, iba long u khun u ksiew jong kane ka elaka jong ngi. I Bah R P Srani iban sa kren mynta hadien jong nga. Lehse bun na pdeng jong phi phim ïa ithuh. Namar ha ka jinglong khynnah i long khynnah shane, hynrei ha ka jingïaid jong ka por, ka jingpule ka jong i, i la poi ban sah noh sha Shillong. Te in sa ïathuh, in sa pynithuh ma i kham bha. I long u khun ksiew jong i Parat Khram Ksiar, nangtei na Mawblang. Bad i khun jong i Bah Mron, i ba baroh na pdeng jong ngi ïa ithuh mynta. Lada ngin ïoh ban pule ïa ka, naduh mynta ngin sa ïoh ban pule. Baroh na pdeng jong phi kiba wan ha kane ka por, phin ïa ïoh mar mar kawei ka kot, free of cost, kam don ban kam ban siew dor. Phin ïoh ban tip ba kane ka hima Mawsmai ka dei ka hima kaba la don naduh ka por shuwa jong ki phareng. Bad haba ki phareng ki la wan ban dakhol ïa kane ka jaka jong ngi, ha kata ka por u long Syiem u Bah Mukensing Syiem. Bad une um shym la ai jem, u la pyrshang da la ka buit ka bor baroh khoit ban ïaleh pyrshah ïa ki phareng. Nga sngew katba ngam pat ïoh pule ïa kane ka kot, nga sngew kumba ngim tip ei ei, ngi sngew kumba ngi long shnong iba rit. Hynrei na kane ka shnong, lehse naduh ki snem 1829 ki la fight na ka bynta ki phareng. Te hadien ba ki phareng ki la ïoh ban dakhol ïa kane ka jaka, la tip noh ïa ka kum ka British area lane ka jaka jong ki phareng. Bad hadien ka jingleit noh jong ki phareng, u snem 1347, kane ka hima Syiem la pynlong noh ïa ka kum ka elaka kaban synshar. Mynshuwa Syiemship u khlieh u dei u sordar, u dei u Syiem, mynta pat Sordarship ba u khlieh u dei u sordar. Te haduh mynta ka ïaid kane ka jingïaid lynti ka jong ka. Te ngi sngewkmen ban tip ba pleng nangne napoh ka shnong jong ngi ruh ki don kita ki freedom fighter, freedom fighter na ka bynta ban ïaleh pyrshah ïa ki nong.